Ka result jong ka SSLC ba pynbna da ka MBOSE ha ka 5 tarik mynta u bnai ka la sei pyrthei ïa bun ki jingjia ba ki samla pule ki ïakynduh, ym tang namar ka khlam Covid, hynrei khamtam eh na ka daw ka jingduk. Bun ki samla kiba wan shakhmat bad pass bha ki dei na ki longïing ba duk, bad don ruh na ki kiba hap ban dur lang bad ka kmie namar ym don nongkamai ha ïing. Don pat ki jingjia kum ka jingshem jong u samla Wandres Mongkharit ba sah wai ha Tiehsaw, ka la ai mynsiem ïa bun ki samla ba wan na ki longïing ba duk, ba haba ki don ka mon ym don satia kaba lah ban khang ïa ki, kam pher wat la ki hap ban ïakhun hapdeng ki ummat. Ine i samla ba leit skul ha Tiehsaw Presbyterian Secondary School, kaba la pynkylla kyrteng noh mynta kum ka Bethel Presbyterian Secondary School, i la poi haduh ka dang first division ha kane ka SSLC da kaba ïoh haduh 86.33%. Nalor kata i la ïoh distinction ruh haduh hynriew tylli ki subject. Itei i samla i la poi haduh katei ka kyrdan da ka jingkyrshan met bad mynsiem da ka kmie jong i, kaba trei shitom khlem kheiñ shuh ïa ka sngi u slap naduh ba khlad noh u kpa jong ka ïing. To mynta ngin ïa sngap kaei kaba kine ki shi kmie shi khun ki don ban ïathuh ïa ngi. Kaei kaba phi don ban ong halor kane ka jingpass bha ka jong phi ïa kane ka exam kaba dang shu dep? Kaba nyngkong te sngi kumban ai miet ïa U Blei. Nga kynduh la jrong namar ba u la ai nga kum kane ka lad ban pass bha. Kawei ruh nga sngew ban ai jrong ïa U Blei namar ba u la trei shitom ha ka jong nga. Tang kane ka jingeh ka jingjia ruh la lah ban ïa skul ïa nga. Ngam lah khlem da ai khublei ïa ki nonghikai kiba la trei shitom ban pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Bad ki dei ma ki hi ruh kiba ïa trei shitom kiba ju ai mynsiem ïa nga ba ngan pass bha kumne. Bad kim ju shim bai skul hi ruh ïa nga namar ba nga dei khun swet. To, te hep ha kaba ïadei bad ka jingpass bha jong phi, kaei ka thong jong phi bad ka jingkwah jong phi nangne shakhmat ba la phin bteng biang ne em ïa ka jingpule jong phi? Ka jingthmu jong nga te ka long ban leit ha kine ki skul kiba bha. Namar ka jingduk te ba phim lah. Bad ka i mei ruh i shu ba la sngi ka. Lah ka bor te i shu wad la ka wad ki skul sha Nongstoiñ. Bad kiba pdiang ei ïa nga. To kong phi kum ka kmie jong ine i Hep iba la pass bha ïa ka exam ba dang shu dep. Nga kwah ban kylli ïa phi, phi shong kane ka ïing, kane ka ïing la jong ne ka ïing wai ne? Shu wai. Te haba phi shu shong ïing wai kumne ki phi trei phi ktah aïu kat haduh ba phi lah ban kyrshan skul ïa ki khun jong phi ba kin ïoh ka nam ka burom kumne kumba ki long mynta haba ki la pass bha ïa kane ka exam kaba dang shu dep? Kaba la katba ïoh tu dei soh dei katba mut ki aïom. Da aïom soh phlang ki soh phlang, soh phei ki soh phei tu katba mut tu ka aïom. Te da la mynstep ruh shu ïa bun kam, mynmiet ruh shu ïa bun kam, bad khon ruh bun khreh kot bha ruh ïoh lad ruh re. Te hap ïa trei shitom lum, nang ba ïong ïa trei shitom lum bad khon bad kmie lah leh ïa no no kam. Te phi haba phi dei ïong phi dei ïa ki soh ki pai, phi shong dukan ne phi shu shong madan? Phi shu kai tyrwa. Kai tyrwa. Te la ka ha ka sngi katno trai phi ïoh kamai na kaba dei soh? En haba dei ki sngi bu beh chngaiñ ïew tu 300, 350 shi sngi. En ki bu duna 100, 150. En hala hala sngi. Te haba phi en rei ka dukan ban phi ba phin da shong tikna. Te ha ka sngi phi shait shu antad ha ka sngi. Katno jaka phi poi ban leit tyrwa soh? Wah, kai beit ïa baroh ne non ba. Baroh shi Nongstoiñ phi ïaid. Te ka mut ba naduh petrol pump haduh Nongdeiñ haduh ha Sijli ruh phi poi. Te shu antad katno kilometer trai ha ka sngi phi lah ban ïaid? Kan rat. Namar ba phi hap ban round beit na wei jaka ha wei jaka. Dei. Te kata te hat kaba ïadei bad ka jingpass bha jong kane ka khun jong phi, phi dang sngew don ne em ka jingthmu ban phah bteng biang ïa i ban pule? Ban la en tang ka lad dei te nga kwah eh hai bun phah ha uwei. Ma ïoh skul ban bha long ha u. Lad wa. Hynrei te shu kyrchan kat bu ïoh. Te kumba long mynta ka mut phi don katno ngut ki khun? Hynñiew. Hynñiew ngut. Te u kpa ka ïing pat haei? Trei ïu? U la khlad. U la khlad. Naduh mynno u la khlad? 2013. 2013. Ka mut ba phi ïa long ki khun jong phi baroh ki ïa long swet dei mynta. Te kumno sha phi lah ban bsa ïa ka ïing ka sem, bad ka shan ïa ka ïing ka sem jong phi haba kpa ruh um don shuh, ki khun ruh kat hynñiew ngut. Te kumno phi sngew ban ong halor kane ka jingeh kaba phi ïakynduh? Ïa ta te la dei ka bor ngop thaw phi. Namar da ka pang ka chitom ruh mai lait. Ta ïa bylla beit dang tu. Kan pyndap bill no, bill no kan rei haba. Ta ïong bylla sngewthuh sngewthaw rei mo. Ba u dap de beit. La dei lang ban nongthaw.